megalayapost.news Shibanta bande eki kamba bah shnong hathaw batru ban pensung thu eki khun samla jong kani kejok halor ka jingma ma ka jingsakta na ka baplan kami ki social media ng baki mobile phone ka shong kha shong man bom pat dei por batru ka jingkan rei jong durong ha ka imlang salang ka sengkan thoi na ka shnong khat saw bat khat san mer nong thmai bernihan ha ka sing sa jang ki lapan long ya ka wei ka program ka balong kum ka jing a jing hikai shaki samla bakin kiar ha ka rukom pnen kam ya ki social media bat kiar rai mau rai ding na ka bapnan kam ya durong ya ka ka program lapan long hasnong nong thmai Kasan Mer hakabala sakhi daga jingdon uba sustenance sotun MLA Jirang baru badairu Menteri Sarkar ubala long kumukongsan nang taka kongrona kamden MDC Kanongpo constituency kum kesembut kongsan harangkat ka jingdon kibriu kokot kakya kinong ilam balang lembat kiriu pajba na katay kisnong kinong ajing kran hakati kasngi kilapan pawe kataga mensiem kabasngu kya banyu i babo nakikun samla hakini kisngi bakilapanon kamya kirinsan social media hakabakim don porshu banyakran ni yapliu jingmut hayeng hasem nalor katalang baki social media kapoi ru sha ka shong kha shong man ka ba ompat dei por yawat ban ngom kam di drong kumat pen pau ka jing buram na kalyang ka sengken thei kala ain da ki jing ai song ba sha ki long kmi ba long pa par sha ki tu ki balano karta da ki jing ai song ba nang ta sha ki no hikai barim ki ba hikai ki school shnong sha ki nong tre asha aganwadi bat ya ki wei de ki bala judon lang bat ki senglong kmi shnong ban tre na kamta ka bha kamyan hasnong hathaw Kabangi penlong nenta kasmiru kadai lenba ka jingyo jampi yo nong nikmat ubadon shisha ya ki jingdon barok ki jinglong ki babha kita ki good qualities ka baki ong bat lemba ka jing ai men siem jong i pilala ru ban penlong ya ka ka program kumunong nikmat idon ka jingyo ijngai ka ba im perkat lane im penlet jengmut kan na ka benta ka roi ka par ha ka jinglong ka do handai idon ro ka jingkit klip na ka benta ban ai ya ki awareness program na ka benta jong ni ki nong shong shnong ha ka bayadei bat ka jingka lemba kata ka digital media bat kita ki drugs kita ki om ngamdei expert ngamdei counselor i doktor i don nangne ngange scam bain ai shibun ki jingtin lenti yen penshayangi ka ka jingta lane ka kata ka jing snew ka ba uneu drugs u kta shisha ya ki kun samla ki jongi kamtam le de jong kane ka juk ka ba manta na kaliang ka jonga sa chisien pan ai kuble ka MLA MDC cabinet minister jongi ibala le no na ka daw jong ka jing don da ki wei party program ki ba imla ban kia kumba ila pun sngo hapadeng lang jongi baro the chisien because you will not be able to enjoy fully your what to say I mean to say your ki ong kumno ka jing long samla kum to doctor the youth yes that's what those who marry very early also they'll not be able to enjoy your youthness myself I told you I'm not joking banlong kumanga banda syong kurim hadu banda lapalat kartarum day banda ong it's not too early it's not too late te nagata daw nga ay kaneka kubor shapi ki kun samla ki balong kum ki kun ki jonga kum ki para ki jonga ki ba pin pendon tambang ya ka jinglong samla ka jongpi ya ka ba pin kemen pin sobha pin nom shat te mrau ha ki jing sneu ki ba haru kong insan jong ki kin hun ki ba pher la balong ki balang ki ba pher lani la balong hakisnong ki ba pher ki groups ki ba pher kade ka platform kade ka insan ka ba kitchmut hadu kata ka program on effects of digital media on parent adolescent relationship and drug abuse kani ka program ka bang suban aya ka jingkuble ka bakrpang yeki senglong kami halor ka jingi i jingai ka jungpi ngangek stemba
kinong kit kam jong kiseng long kmi khat sa khat san mer haga ba pi penlong e kenika program kadailing ba ka jing sokhia ka jong pi baro kadailing ba ka jing sokhia kung mangilong mangi baro ilong ki nongmi khmat pai ba mga kung UMLE jong ka jirang nagtai MDC jong ka nongpo naga health department ki officers ka solkat ngidolnya ka jing sokhia kung mapilong lang mapiru kung juk nama orang ilai hakane ka juk ka pementa ka juk ka ba labadong ka juk ka bala syailam bakla daki jing pundon kam bakla lingba ki social media kilong me kirang ba ki samla ba ki hab ki barit ki wedon ani kapor baru ki kena ki don ke mobile ki kme pa ki don ke mobile ki khun samla ki don ke mobile bar hak ni ke mobile baru ki don ki ba pen snil bat ki don ki ba pen ba kamut ke ba snil ke ba bha ke don hak ke mobile bar ngalai bunsin mangi baru bunsin ngalai waki kimi kikpa da ka baburam yaki kon ki badang rit baki penen ki kelung ki ada ke mobile but bunsin ngiklat pat ban check yakai ka pa ki kon ki ti ki jungi lalong ki barit ne ki bahe yakai ka ba ki kon ki ti ki jungi ki pendang kam lani ki pinya je ka mobile hoi ki ba buon ba ki benta ka mobile ru ka de ka way na ki ba ai jing tip but hak jo ka poru ka mobile ka de ka ba hikai ya ka jing sniu ladangi phai hakane ka juk ka pamenta ladangi phai ka juk ka pamenta ngelegi ba ka relation nana kata ka jinge dei jong ki kme ki pa ba ki khon ki kti kala ya jingai ki kme ki pa bunsin na shup lejing mot bek anga ka kam kidon kibadon business kidon kibadon hakikam yo kamhat bunsin la shupul lejing mot be ka kam hedeng iklet no ya ka jinge dei bat ki khun bat kumju ki khun ki kti hakane ka juk ka pamenta bunsin baro ngi notice lut ngi ikon kikti hakne ka juk ka pamenta lasu bol kam baik tang haka mobile teng teng ki klet mo e ki kimi ki pa kalong ka padon kam hadu kata kata ya ka jidai perlok ya ka jidai perlok hapdeng ki kimi ki pa baki khon kikti lada baki khon kikti bagi kime kipa kidon ya ka jidai perlok bat kidon ya ka jidang klempep kini share dan kini ajmut kini pinsno naga benta kanu ka jingdon kam u khasi nyo hakipo ki bensha ka akor ka buram hakne ka juk ka pamenta ngali baklah hierdor hado kata-kata link bagi social media baru isu komen banyo kan komen se kiktin ki basnil live ho jai kane ka jing pin mlien kanang pin bun kam ha ka jingmot je perkat hado ba ki khon kikti iklet no
ya ka ko ka buram ba maki kin hapan pat kalau ka berangkam hadu kata-kata ya ka jingede lene ya ka jinghikai na ka beta ka jingdon kam bat ka jingpindon kam ka pate ha ka pite bat kanu ka kam na ka beta ban pinbha ya ki khun ki kiti Meghalaya Post.news